lah ban ïada ïa kane ka jingkhang pyndiang? Balei kam lah ban ïada ïa kane ka jingkhang tih dewïong? Balei kam lah ban ïada ïa kane ka jingkhang tih maw tih shyiap kumba long mynta? Ka dei ne ym dei ne? Shano kata ka bor jong ka District Council? Dei tang ban pynthame ïa u paidbah. Ki don lei kiba sdang, kita ki riewsait aiñ kiba ngi i, kiba sdang ban batai ba ka Sixth Schedule ka kham khlaiñ ïa kata ka Article 371. O, nga sngew samut. Ngam tip kine ki nongsait aiñ ki la jop katno tylli ki case ba ki leh. Nga hap ban buh ïa kata ka jingkylli. Katno tylli ki case ki la jop ba kin batai ma ki ban ong ba ka khlaiñ ka Sixth Schedule ban ïa ka Article 371. Ka Sixth Schedule ka dei la ka jong kata ka provision, bad ka Article 371 ka dei ka aiñ kaba kyrpang kaba la ai ïa kine ki jylla kiba rit kum ïa ka Nagaland, ka Mizoram, ba ki lah ban ïada ïalade na ki jingtuklar jong ka aiñ jong ka sorkar India. Peit kumba ka long mynta, trei ka ktah, tih maw tih shyiap ym long shuh. Khang, wanrah beit ki aiñ jong ka sorkar India. Namar kata ka daw kum ka Voice of the People Party, kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngin ym ïalam bakla ïa u paidbah, ngin ym thok, ngin ym shukor ïa u paidbah. Hynrei tang kawei ka long ka thong kaba ngi kwah ban pynthikna ba ka jaitbynriew ka jong ngi, ki longdien mandien jong ngi, kin don ïa ka lawei kaba shngaiñ. Ngin ïeng nangne shakhmat ban wanrah ïa kata ka jingkyrmen, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih, ban thaw lad thaw lynti, ka trei ka ktah. Ba kita ki dei kiei kiei kiba ngi da angnud kum ki nongïalam. Kumba nga ju kren haba nga leit kylleng kylleng, nga bad baroh ngi tip ba ngim lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Bad ngan ym lah ban samla sah lane ban rangbah sah, kan poi ka por jong ngi long tymmen bad kan poi ka por ba ngin ïap. Ngin hap ban ïaid lyngba ïa ka jingïap. Bad ïa kata ka por ngim tip lano ngin leit. Nga ngam tip ïalade lano ngan leit. Hynrei tang kawei kaba nga tip, lada ka long ka mon ka jong U Blei, nga ju kren kat shaba nga leit. Lada ka long ka mon ka jong U Blei, shuwa ba ngan ïap bad shuwa ba ki khmat jong nga kin khapbrip, nga kwah ban i ba kata ka jaitbynriew jong ngi ka long ka jaitbynriew kaba ïatylli. Nga kwah ban i ba ka ri ka jong ngi ka long ka ri kaba riewspah. Hynrei katne U Blei u la kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi. Pynban ngi duk, ngi snai, ngi sohsat, ngi shem jingeh kat shaba leit. Kiba riewspah ki la nang riewspah katto katne ngut. Kiba don ka jingïadei bad kita kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kiba don jingïadei bad kita ki party kiba synshar. Katba u paidbah ba bun balang u don hapdeng ka jingeh, ka jingkyrduh. Namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ba phin nang ïa pynkhlaiñ ïa ki jingduwai ki jong phi. Kynmaw lem ïa ngi ïa ki jingduwai. Phim lah ban wan ïakynduh ïa nga man la ka por, hynrei wat klet ha ki rympei ïing ki jong phi ban duwai lem ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ban duwai lem na ka bynta ka jaitbynriew, bad ba ngin ïeng ban ïakhun ban wanrah sha ka lawei kaba phyrnai. Kumba ka long mynta, ngam i don jingartatien. 28 un dei beit ka pali ïa ka Voice of the People Party ban synshar marwei ïa kane ka jylla.